Kidkhot jongka khasi student union tersat union menta kesengi ke santarik unaitung R1000 R4R kilalek bani kendu yu menteri badai pej jakatanat pule putih haka jela ubak lakman rembui ban kerpat nakatenan ban bu no eka science stream commerce stream but art stream haki kelas 11 but 12 haka school tersat higher secondary school. Laban kedo baka tersat higher secondary school kadai ka shlam ajing start kabala remha haka thain tersan kabala don mental lasan post nam EA kababa bon hi na ki khna bat ki samla pule jong kane ka thain ki jukmi lenti na kane ka school habaya dei haka liang ka pule puthi banyo ka jingnang jing start. Habakran shkilat pathai khubor u presiden ka KSU tersat union uba kraw pernai renja uloong balada ka tenat pule puthi kan bu ikite ki lai tili ki stream ha ka te ka school kan khampen suk shishu iki khon samla pule jong ka thain khamta mi kitu ki khna ki bawan na kalong yeng long sem ka badung ka ba kinam dan kam shu ban penlut ksan than na ka banta ban pha iki khon ki jongki ban lek pule pat shiki we ki jaka ki ba kham jangai la ban ong shiki banta khapsor Kini por nisnowa yon kali taksi yo bak menunggu beri room star jongka trat liberty alor jingnon kam abang asing kelai i jingnon kam jong pat ba ande berkah jing nantiu ri berki kena puli kedong than bat kambon ki kena puli than jumi di kena wan na dongi ba tuna kedong jiyo jadi ni terkadang nak asing ni don kam prat ke jing perkhat jumi penon ba ni don kam ka perladai ko por bangin tawa no ban buno ya ka science stream ka class 11 class 12 nang ta ban commerce stream khnang ba ki khna puli jong ka thain sup habidei bat ka puli buti hanti po sa te kai ka banta ka wana ka leng jung seng puli long ba ha ki jingi mir jumut di pleu jumut jungi nilas nu deiru ha boro shikita ba na ka leng jong ka habidei ka puli buti po ka dong ka thain ni ba ka don tang ka kelas 4 apo atasat higher secondary school kumta na kaliang jungi nas dulu ban pasngau hai minister ba ban kentiu tano ni ban plino ya ka BA art stream anti po apo atasat teknang magi ba bagila berkesian lagi jom ikut ban apa kadon ke ingin benta kadon hajan aja puli ban kata kalong ru bagi beduk masuk bawan ekonomi di beduna kayu pot ila pat ban ya shikmat na ni ban puni shikmat di jom te hani ka banta di hindu ini minta sini ban minister kalong ai ka ba sintenat ban kalong ai ka ba sukumen ni ku kinangalam jong ka ki su sa sekali bro oi te kai ka banta na kalian minister ora imla ban kular ru rei ni don par ke jingkamen sini keluar ban na kalian di keseng isngo bang nyai bu dia ni ke paten benawan dan ni kisi di benawan baknang ba ka puli buti nila ban kanti berdan pat ya ki school ki kol ina ki sinna berdan jong school sya ki berdan jong ka secondary higher secondary school ban undi ko sya degree level nang ba ki pai ba jong than kinla ban suk highway ber ka puli buti ban kimi le tiru ba ki benta bang iwan mata sni ban minangla pada ban budin ban kimi le ti yo so ba iwan mata sni dei jong nah kumba ni ne kalian jong seng po ka dong ka than jong ka sat hi bro hoi ba ya ka school jong ti ba mi jong ka kawai gan school di bala khamsam tam anti po than sa kali ka sa higher secondary school ti ko bala seng bala kanjo sya ka sam pro snem kerta pada do mata ba ni mata ba kadang don tang po kelas 4 ban community na kalian jongi kung seng ba kai pat banta ba kung seng ni kwa bat na banta ban kham su i pai ba bon na kalian ni budok pat ai banta ka bang kwa pat de bonong bondono ya kasen ban koma stream hanti po pesan dong yo menta abi ni ka banta pa de long kani na kalian jongi jong seng mong i menta mga pesno menta mai nakaliang jong ka higher secondary kadang don apo tersat higher secondary school kai ba long pet ba apo tersat kai ga minong ka tersat higher secondary school ka long ru sentar na mata jika puli apo tan tersat isni daya bandon no ya ka commerce science stream hati po tersat higher secondary school